Kajing yutuk kana chapang ubos ubasyak penloj lingkut hakawe kakentay. Pidei u officer ne mano-manoru kamper Henry pidei ban buram yaki kentay. Don kawe kasamla kaba itenat ban pet yaka jinglong jongka bat kane ka kentay ka kerteng kamarina. Kamarina kadon arngut ki para ki badang hapok kat arsnem. Kakmi bat ukpa kila kam temen. Ukpa utre de ki kam barit baria kat bayo. Kamarina ru kalayok kam hakawe ka company ban longkum ke assistant secretary. Bat kalayok ban kersan lem haying kendiat kensot ya kejing don kam. Enda kamarina kalalet join haka kam jongka. Kamarina kalay kendu ika paralok baka tre haka cuk ka company bat kamarina. Ka paralok kalaong haka kamarina. Pitip ne am paralok. Ubos jongkane ka company udah ubri ubom long teda husiar bahamo. Kamarina kalet no sa kamera lajong. Katba kamarina kadang pej ki kot kislah hapo office. Ubos ula wan rung ha kamera jongka. Ubos marsenyo iya kamarina ula itenat ya ka bat ulet ban batai ki kam hajan jongka. Kamarina kadang ka jings ngup her halade bat kalakan mau baka parlok jongka ka ong. Ba ubos umde ubri ubabha bat kalayang no ya lajong ka paksyong no ay ubos hasyuki. Ubos ula ong ika marina, wat ding, syong na marka day ka jaka syong jongpi, bat ubos ula letnyo haka takapor. Haka singi kababut, ubos ula wan ra'i ki faila kamera jong ka marina bat ula ong thok pendep kito, bat ila de userput serpaya ka met jong ka marina. Ka marina kam sya ba ubos unlek kat bamon, kala pet no syabar. Ubos ula snyuting nyok ka marina kelek yatuk ya ki para nong trey. Ubos ula mi no wud na kamera jong ka. Kamarina ka klem nak yatuk yano ka sengap baik lah ka sengap. Naduk kata ka singi ubos u klem monsyu ha kamera jong kamarina. Lada udon kam ki kot kislaru upano yu security na mario ki tarai sniu ki para nong traya u. Kamarina ka klem yatuk hano ka jingnek jong ubos Henry ka yatuk tanga ka paralok jong ka. Ka paralok jong ka marina kalaong ba ubos jong ni uday ubru ba jrong kti ki kentay bat labun ngut usat liat bet kumne don ki bom tre syuk ban tre hang neru. Dapsi benai ka marina kala tre da ka jingsuk jingsan namar om don ma pentut ya ka. Henry ubos ulas dang ban wan biang ha kamera jong ka marina namar ba ka marina kam yatu ya ki bor bahalor. Ubos ulas shim kabu ya ka bat ulas dang biang ban kta hi ki jaka bom day ban kta. Kamarina kala bitar bakla tim ya ubos. Henry ubos sngoy ya ka jingkran jong kamarina. Kamarina katno ka sngosi ban tre ha kan ko office Henry kan lek kumno ha ru om yok kam te kam ban se ban tre la ka tre. Te ha kowe ka sngi katba kamarina kadang tho ya ki kot jingdon kam ha po office. Ubos ulawan rung sor ha kamera jong ka. Kamarina kam tip ba ubos ula yang hadin jong ka. Ubos ula serput serpai ka met jong kamarina. Kamarina kala kendit berkala pai sedin badai ubos. Kamarina kala saw kerang kamlat kren syuk sipang bat kelami biang sabar jong ka kamera. Ubos ukwa ban lek yaki kam jaklia bat ka Henry kamarina kam ju aila ti ubos ba unlek kat ba umon. Ubos ula tip ba kamarina kam nuot ban yatu hano bat ulek bet kumne man la kasngi. Ha kasngi kebabut, ubos ula khot ya kamarina bakan wan sa kamera jong u. Ubos ula ong ya ka baka de ban ko ngu ya u bat un ai promotion no ya ka lada ka syak ba ubos unlek kat ba umon ya ka. Kamarina ka klem menjur ya ka jing ong jong ubos bat kalamino na kamera jong u da ka jing sngoram briu ya lade ba kum uni ubriu ru uyok long officer. Ubos u klem ni trung syu arsngi ha kamera jong kamarina namar u ken ba kamarina ka mon ya u. Kat ba kamarina pat ka isi ya u watla u day officer makna ka klem bit spa ka kwa ban tre hok ha ka kam la jong. Ha kamera jong kamarina om judon ba wan latang ubos. Te ha kawe kasngi kat ba kamarina kadang simkot ha po duli. Kamarina kadang wat ya ka file. Ubos ulawan rung biang ha kamera bat ula yang biang hadin jong kamarina. Hamar bayo ya ka file. Kamarina ka pai ban syong no asyuki. Henry klayo ya tingku da ka sentur sebab bat ubos. Ubos ula shim kabu ula do ya ka da ka bor. Kamarina ka kenyat kensan ya ubos syabar.
Ubos da ka kli ula tingku ha jingkang bat ka kli jong u klami snam. Ubos ula snyo dom ula letno sa kamera la jong. Nadu kata kasngi, ubos umnut syu ban let sa kamera jong kamarina. Henry ula pak treya ka ha office hadu prabeje menmit bat kamde ban pep na jing trey lada ka pep trey tang si sngiru unum ai tulop ya ka. Ubos lada ka marina ka wana kamera jong uru umnut syu ban jrong ketiya ka. Henry ula syu pak treya ka da ki kam ki bahe sudah. Upak tok jing tok shibun. Ju ailat baka marina kan syongras watang shipangru lat tang ka lunchtime. Kamarina kelas ngau jenjar namar ka kam kalakia lada kam treiru kan lek kumno haba jenjar hayeng. Kamarina kelarai ban trei la ka trei ha office. Kaparlok jong kamarina kelakeli. Balai isar ipak trei shitom ya pi katne ka kadau. Kaparlok kela isen ya ka ban nyarap ru kamla. Kamarina kela tu kaparlok ba ubos ulek kumne kumta ya ka bat kela kenyat sabar jong ka jingkang dei kata kadau usar lek kumne ya nga. Kaparlok kela ai buit ya kamarina bat kela pasiau haskor jong ka. Kamarina kela kumba ong kaparlok bat kela lek jong no kamera la jong. Teha kue kesi kamarina kela ha kamera jong ubos bat kada lek ya u. Kamarina kala ong i ubos. Baha katu kasngi tasar ngam don mon. Henry mentang ala mon nya pi. Ubos ula snguk men namar utarai ba kamarina kan nget jaka jing ong jong ubos. Kamarina kala ong. Sar. Ang syuti no yang nga menta siteng sngi ba nga net no hayeng namar omtan beriu hayeng. Bat sawan na pi sibit por nriu wajia. Ubos ula ang syuti ya kamarina ba kan net penkrek na kabenta ka jingwan jong u. Ubos ula phone ya ka lok ba ula ong. Men kimi, si biet jan miet nga don meeting ba he ba. Te wat ju ap yang nga dang tia no. Ngan sawan mga endalawai ka meeting. Ka lok jong u ka kongu namar kamtip na ka jinglong klep makor jong u. Endaladap nriu baje jan miet. Ubos ula lej haying jong ka marina bat ula penkrek de bat ka biar arbilor. Ubos ula pres ka bel. Ka marina kelawan pli ka jingkang badai ubos. Kamarina kala ong ubos, ale rung chaying sar. Ubos ula rung haying. Kamarina kala dep ready kala phong ki jan ba internet. Ubos ula pet ya kamarina bat ka ying jong ka la ipu iping. Kamarina kala penkrek lopa ya ka biar ki klati artili. Kamarina kala ong ubos. Ki dang net lot no ki jan bat ai to ka biar ngan net bu hapok ka fridge ngan sawan manga. Ubos ula ai penstet ya ki bilar biar ha kamarina. Yala de ulet no ha kamera tia bat ula lot ya ki jan ki ne baro lingkut usyong ha jing tia. Ha kata kapor don batit ya ka jingkang. Ubos udang mut baka de kamarina ula ong come in my dear. Mar kum tahi la rung ki media ba per ka lok jong u lembar ki pulit. Ubos nang syu ban lek kumno na mar ba ula lingkut. Ubos behek du ula pak resign no ya ka kam hapo company jong u namar ula sngeujak buram ba don kum kini kijat beriu hapo office jong u. Ubos behek du ula pak kem no ya u haki pulit ban ajing sneng ya u kat kum ka jingle jong u. Kan lok jong u kam tip ya ka jinglong jong u lok. Nada don mano ba kran kinsleng ne ba jrong kti. Ngimdei ban ailat ya kum kini kijat beriu. Namar ka jings niu ka karoi ni dei banya tu haki bor bahalor knang mangin yok jingira pakapor ka babiang. Paralog pia sngotenat ne em ya ki jinga tu kana jonga. Lada pi sngotenat sngo ba like share ba subscribe ka channel bat saya komen.